Ki Pulit ke East Khasi Hills minta ka Sngi ka artarik uyayong. Kilaya lam mi u Kenedy Khongsit Iing Kashari bantian bishar halor ke jingdon kti jong u. Ban pinyap ya u hybrid kirshan bor karmudai u bedang nyos nem kerta. Hanongra lu mirbo. Nakalyang ke Iing Kashari kala aipor prasngi ki Pulit ban Tohkit Bniah.